Ka Village Defence Primary Committee Nongstoin Area VDP CNA mentakasngi kelayo ban kurup bon po berni ke kiat persi rengkat ke kiat pareng ha ke jing kenra bala penlong mentakasngi hiyo Nongstoin nakliang jong ko VDP CNA ketika kiat ke baki layo ban kurup kila the no plan ha rengkat ke jing don lang bat sakilang ru dikit khot jong ka VDP CNA u presiden ka VDP CNA uba mau koridor khas imle ulong baka VDP CNA ke kentu bat maham jori kinu ki beriu ki badi kiat bean di drog be anya po kayo Nongstoin lada ondang yai lap kan le da kabating ha ka jugo por ka kenturu ikinu ki breu bekim dei ban wan yashong di kiat hapo kan ne kayo nang ne shakmat berlada lap ka VDP CNA kan le da kabating Abi press tanya bro sulau sama ni dia tu kekrian apa ya lap teh tu mana sekawang banyak sukmut Nah, main lereng. VDP CNA Village Defence Primary Committee Nongstoin Area ni wan hang ni hayo Nongstoin ban khanra ya jing sni hang ne te ngila yo ban kem kini kiat la palat ya ka nyo praberni bera tau ke pareng ni yo te kane ka deka kam ka ba ngi la jule man ka por bat ka bingan hang ne kam juan thli re ngi yo ban kem man ka por kini ki no le kam sni te nak leng jing yo VDP CNA ngi don tang ka we kan ten ban kan ka long ba na ka leng ka jing ni maham be direct ya kinong le kam sni kini nong dikiat kinong di drugs bat kam tam ya kinong tu ki ba pet dukan haman ka por ngi mentang ini thu pi bangi la don ka duty bangin yaj be man ka met man ka sni ginom salia te ngi nom don ka nom sim ka ba ting yino noru ngi yaj be shakmat bat ngin tre be shakmat bandat nang khong ya ka jing sniu kam dei tang po yo Nongstoin ya baro kisnong ki bangi ngi la simti ngi yaj be shakmat ban patrolling be ban pen kut no ya kini kam sniu ki ba don hapo ki area ka jongi khnang ba kan chong singan ya ki ba yaj ibayeng kan chong singan ya kini ki ba shong yo nama kinong song yo jongi hangne perkhat riu baje ndusteng kila khang dukan no no kiting ye kini kinong le kam sniu trenak leng ka jongi ngi haban sim ya karai ka ba teng kalong ba ngi haban le patrolling no menta nang ne sakmat terter khnang ba ngin kini ki paj ba ki ba song yo kin yo song suk song sain ba kumju kin song singan ba ka jing imu jongki bat ka maham ka ba khadu ka ba long ba sachin pat ya kinong tu ya kinong dikiat kinong di drugs bat kamtam kinong di ru badan hane hayo wat nom di kiat shu wat nom di drug shu hangne bat wat nom di shu lada ngilap nak liang ka jongi VDP CNA ngim don shu ka jingmap ngin le beja kam penan kam ni menin jangi yo ban kem kini kiat baro kini kiat khasi bat kumju di kiat pareng tena kaliang ka jongi ngin destroy no ye kini kiat rengkat bat kini ki long kimi lengkat ngi long kpa ki sama don hangne ngin destroy no baro ya kini khnang bangin yu i baga de ka dak nak liang ka jongi bangi tre ya kam